Hello paralok, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh sa shisien pat ha kane ka channel ka jong nga. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi nyngkong ngan leit phai noh sha jaka ba nga sah. Te paralok, dang ïaineh bad nga ha kane ka vlog ka jong nga kaba mynta ka sngi. Te nga ngeit phi ïohi kane shadien ka dei ka ïing ka jong ngi. Mo. Te kane ka dei ka pung kaba don hangne hajan ïing jong ngi. Ym dei ka jong ngi pat mo, ka dei ka jong ki briew kiba ha ïing jong ngi hi. Kur mo. Te phi ïohi ne u kba hangne hajan ïing jong ngi u la ih, u la sdang ban ih. Mo. Sdang ban ih. Wah, phi ïohi. Ïa kita ki syrngiew jong nga, oh, ba dang step em, ïohi ka syrngiew ruh peit sha dei shatei. Wah. Hangne bynta la long ban ot. Te te bynta shatei pat na dong jyrngam. Te. Ba, paralok. Phi ïohi, kane ka dei ka pynthor kba kaba don hapdeng jong ka shnong. Mo. Te kane shane shaneng ruh phi ïohi, kane haneng ruh. Katai hangtai phi ïohi, katai ka dei ka ba don katai ka dukan hangtai, katai ka dei ka surok. Ha, kaban leit sha Nongpoh, nane phin leit sha duh sha Mawlong, mo. Bad phin poi ruh sha duh sha Assam lada leit nangne, mo. Te, wow. Wah. Itynnad dei. Ani kba te phi itynnad bha. Okay. Wow. Itynnad ha suiñ bneng. To ka sngi nangto ka la mih ma sngi. Te paralok. Ma. Mynta ka sngi ngan pyni ïa phi sa shisien pat ïa kato ka pynthor kba. Nga tharai mynta ka sngi la don ba ïa shoh kba mo. Te ngan sa pyni ïa phi. Lada don ba la shoh kba, ngan sa pyni ïa phi. Nga tharai ha ki taïew ban wan, lada nga ïoh ban leit jaka shoh kba, ngan sa leit bad ngan sa pyni ïa phi. Te hynrei ngam pat thikna mo. La ngan ïoh ne em, ngam pat tip re, don te la don ba khot. Te ka jong ngi pat ka dang slem. Bad ka jngai bha ka lynti. Te da dei ba nga lap ngan sa leit. Mo paralok mo. Okay. Te dang ïaineh bad nga haduh ba kut jong kane ka vlog. Ka paro jong nga ka la ready mynta. Ai, Berlin mantong um. Eish. Wow, itynnad. Kane ka dei ka Umden sngi nyngkong mo, ïohi. Dei ka stand. Kane dei ka stand mo. Hoi na. Hoi na. Blei. Oh, to. Ano blei? Kyrkieh, kyrkieh libu ni ka kat tu tu. Oh. Ta. Te busy. Monday ka long busy bha. Mo, sngi nyngkong. Ïa kine. Te kito. Mana ap. Oh, ki don hyntai. Hyntai, hyntai mo. Ai, ïa. Te. Okay, paralok ngan sa pyni ïa phi ynda nga la poi shapoh campus. Mo. Ni ïa dei ka. Ka. ka paro jong nga ka la don hangne. Te. Okay. Tai la lum u kba. I to. Te kin sa shoh noh mynta ka sngi, peit te la pynkhreh ïa ka tarpal. Tang ngi la poi Marngar mo. Peit ne kba. I shane shiliang ruh. Utai hatai u dei u lum Sohpetbneng. Nga tharai phi ïohi mo, tang ngan ïaleh ban zoom utai. I utai ba don ïa ka tower. Lum Sohpetbneng. Mo. Kane ka dei na Umsning bypass. Okay. Paralok. Te mynta ngi la poi kane ka bynta kaba ngi khot, ki khot ka Umtrew. Mo. Kane ka dei ka Umtrew. Mo. Te. Okay, paralok, ngan sa update ïa phi ynda nga la poi sha campus. Te paralok, nga dang shu poi mynta mynta shane shapoh campus. Te, okay. Ngan sa dang pyni shuh shuh ïa ki sien jong kane ka vlog kaba mynta ka sngi. Te dang ïaineh bad nga haduh ba kut jong kane ka vlog. Te lada don na pdeng jong phi kiba dang poi thymmai ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha subscribe, share bad like. Te haduh kane ka kynduh biang ha kawei pat ka video. Okay, paralok. Bye. Te paralok, mynta nga la wan shane sha ïew. Leit thied tiar shuwa khyndiat. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi ïew Umroi bypass. Te ngan sa pyni ïa phi. Thied ïew, mo, wan thied jhur. Ta ka dei kaba nga wan. Te rah ïa kane ka pla, mo. Wan ïa thied jhur. Okay, paralok, stay tuned. Leit ïew mynta, ha, syndur ki. Ta ïang to. Hangno? Leit ïew mynta, leit thied tiar. Keri. Keri. Kloi ai. Lai lai. Kloi bro. Oh, ni peit Teddy. Na. Teddy bears. Teddy. Te saw ne, ni saw khamban. Oh, peit shuwa na tei mo. Wan ïa ni ne. Guys, second hand. Thied na tei na sha. Ai. Arung na tei ki. Nglai ran tu. Thied. Ngan pyni ïa phi, dang la thied jhur shatai shakhmat. Te ka ïew mynta ka la. Mynsngi te mo. Te duna briew. Master, te shiliang ktung. Oh, ne ma. Ktung melo. Kano ktung? 6. 8. 70. Ha? Une? 70. Ta. Katno phi ong? 71. Shi pawa. Shi pawa. Jied, jied. Jied kari. Beit shi. Jied beit ba heh ba heh mo. Long kham suk te. Thap kein, thap. Ïa, thap beit shiteng syndon. Shiteng, shiteng. Duna shuh sa. Ta. Pat don re. Okay, la thep tong. Ha. Ha, ha. Ya. Oh. Oh, pastor ya? Samuel. Samuel. Oh, okay, okay. Samuel student jong nga sha. Oh, wan ïa wan thied tiar. Oh, to. Ha, ta. Oh, nangtu te la wan shim beit na phi sha. Nangtu shakhmat te. Ai thied tiar beit ngi. Ha. Ha, Kongret. Ha, Kongret i nongshet jong ngi. Ha, ha, ta, ta. Ta ktung ngi la thied ktung. Teng thied sa u, ha, thied sa u. Une. Une te la hap thied se la wan ni de. Katno tu. Une 50. 53 tylli, ane. Mo. Une? 40. Ha? 30. Oh, trai tu la dap mo. Ada bih trai. Tu, tu. Nuwang. Okay. Sebelah tu. 20. Te, katno la long tu? 70, eh? 70. Bep, ah. Katno tu bep? 50. Ih, kembang. Apa? Okay. Ka long 120. Chim tu. 10. Oh, 20. Wan. 20. Ta. Is on ni. Ha? Mi on, ha? Sano? I kumba long re. Hul. Peit shuwa shuwa mo. Piat, piat u rit dei. Motor, motor te kiba ayu. Hoi. Ya, mu phul te te yo bang ka phul. Kon. Ha? Ni me phi. Me phi ne? Ah, khublei. Oh, duh. Pat ithuh rta ma, duh. Mynta sngi dang ithuh. Me phi. Man sino nga la wan da situ shi ïing jong i kong Rit la wan te. Phi ruh wan ïoh mo? Ha. Ta. Pat dep ra. Pat dep ra se mut hit sa tyrso ong ni dang itynnad da tyrso. Ni chung ïa uni uba la dep dih ma, uba nang mut dih mo ni. Da mut dih. Oh, te rah na se. 30 shi khum. Shim, shim. Wei, shim, shim nong, shim. Lai, tu. Lai. Saw. Saw. San. Ini te dang ïa bang nang bam mynta. Hynrei, hynrei khum la. Ha. 150. Jong phi ni? Ah, jong phi. Ah. 150. Ta. To ai plastik, ha, thep plastik, thep plastik. Oh, to, to, to. To, peit ine, peit ine ko. Wei ar lai. Wei ar. Ym dei riam tu, tu, te i shino to ka dur khmat. Wei ar lai. To. Sa kawei kumto na. Ai ne, wei ar lai. To, biang. To, thep to. Te i leh duh mynta hi ïa. Em kam rong. Ngi em rma li kit pla ki ingkan. Kit pla? Kit pla leh ïu ko. Ai bad tu dhania, dhania katno shi. Ano. Ni tu kham ai lang rai nga. Tai pyndap da tu se. Oh, ai pyndap na da tu se dhania. Em. 10 kan? Shem kari. Kano du sohngang de? Sohngang 30 shiteng. Adang 100 ne. 100 kano. Oh. I kumba um ira. Ha? 20 no. Phi ong 15 sien. 30 te. Ïoh don man de. Ïoh u don man de. Te. Kiri. Ai kiri. Tawan sa jied ne, jied in babha babha tu bla ka don kñiang eh. Tang 100 kon, le yun. Kilo haba phi phim ïa bam dong ne. Em nga bang ha. Em phi, em long re du stang. 100 la dap fry tu. La dap fry tu. La dap fry. To, 150 bad 15. Nga don trai. 165. Tang shim shim. Te nangto ngi la shim ïa u Sepmynken bad u Nei. Ha. Sanphew Sepmynken, sanphew Nei. Long 100. Te thied ïa piat. Piat pat. Oh. Keri. Piat, piat ba heh. Ïa piat ha. Oh. Ne ne, kham biang ne tharai piat. Kham hiah ne. Oh, ïoh ban jied. Kane kilo 80. Da shim 5 kilo. 5 kilo. 5 kilo. Long 380, da rah 5 kilo. 380, la shong dor katno shi kilo pat? Ha? 75. Ha? 75. 75. Oh. 75, 75. Ha. Ha. Katno kilo ne? 3 kilo. 3 kilo. 4 kilo 300. Ah. Te nga khein pisa beit tang 4 kilo, tu 300 la dep. Ah, kita. Ne u. Saw 70 shi kilo. 50. Oh, 50. Okay. Piat bad khul dei. Piat bad khul la dep, ui la dep, Sepmynken la dep. Jhur tu la kit tu la biang. Phan la don, kajor dang don. Sohsaw dang don, sa u eh ban thied. Phi ong u eh ym pat don rte ne. Motor ym don rte. Shano? Ya. Te ngi la dep thied tiar katto. Ngin leit ngin. Okay. Ngait beit nangto. Te i paro jong nga i la don hangtai. Mo. Te mynta ngin peit shuwa katno ngi la pynlut, ngin hap kheiñ. Ha. Leit na shitei shiliang khi.